Hadin Bakinong Trey Jokatanat Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC Lailat Beat kila jenrat bat mat naphang yaki marep kentup nado ki tenrai kan tenrai den kwai so trun so nyamtra bat kiwe ki jingthung jingtap hakashnong umlado ribhoi district kabalaja hakalai tarek nailar 8,000 pusau kinong yelam juga seng ribhoi people council ribhoi district mentakasngi henry tarek nailar kila let ban Kmi yaka jaka rep jaka riang kabala shat thombor da katnat KHEDC Lailat Beat hakashnong umlado bat hakajuk kapor ban aiman simru yaki long kmi ki badegi try bat kinong rep jang kite ki jingthong jingtem kilong yeng balamat yakani ke jing shat thombor kila ya thu bahakashi tarik nailar ki officer na katnat forest kila shuwan mi ban ong yaki nong shnong ban weng yaki jingthong jingtep na ki jaka bahap hapo upur usam jokani katnat henrei klem da aipor AA matang hapo shisngi kata hakalai tarik nailar kila shuwan le donbor da kaba pendon kam da ki tiar masin ban pom bat pen khlem donbor yaki marep jeng kinong shnong bat kani ka jingle jengki amtang baki haban mat ya ka jingdu nong kaba kraw henrei kila shu yam ram habakran shakilar pathai khubor nakaliang uba Jason Lennox nongrum president ka RBPC Ribhoi district ulapan pau ya kajing sngukya bat hagajuk kapor ban penram juru ya kani kajing le ka KHEDC ban thombor bat jenrap naphang ya ki jingthung jingtep jong kinong rap klamdar don shu ya ka mensim perkhat para breu kajing long try ya ki kendo ki siap ko bahang ni menta nginom la ban tikna ikong mani ong ba nadu imay teman hadu mai ila ya rap la iki la yaksar ni kajing thung jingtep ngi ik maki kilong henry ladangi keren hi ya katamrai ka bangi ju praktis bro sekada kalong ba kajing hier patang ka jongka kadis council ka hima ka raj kilaka ba fer kidai kine ba kabakut aki dorbashnong ba kikun ki hajar te habangi keren ka jilong try jongka kendo ngatrai ya kani purely ngin ino obet ya kajing start jongka dorbashnong ban pensisha ya kita ki nong shnong la ki long genuine em la kadin em ka bala hier nadu kikmi kikpa ki jongka namar kin kamti ba ki shnong but kadis council barabor kalong balada pin pekhlanya kadis council pihak pekhlanya ro eki dromar trashnong lada mata kandon ka gap ka communication gap ka jingbom ya sungtu apleng gador bashnong ba kadis council nginom la ban pekhlanya ka riti ka dustur ya kar komisi syar ya kishnong kitau bat kuntar terter te hagabini bakane ka jinglong try ngi nakaliang kashnong imat ngi hap benya bandang ya syong benya kambha bangin sungtu but lada don kam wat balik chupo dis council namar ba I wen ki long kmi mane la yatu yangi ba hakisnem ki bal adep au arja katsan kala don kane ka jing persyang ban le fencing but nadu gitu kisnem kala don ka jing ujor syapo dis council shillong ba ngatrai lada ngin budin ni kata ka kam lap namar ba hadin bala mi ka jing ujor ya utu pilar o bakila thong kila seino te kamut long kane bar phai kadi ka kam ka ba ka kam ngale la bonong bakari ka kam ka ba yeshaye kadis council ro katip ka jing long try ten reipat la bonong bakari ka jing sim kabu jongno kimi kene jing kanat ten reipat ngi scam bana kaliang kaseng ni don kane ban panba rekat baka snong rekat kene ki long kmi kat bala ban resolve kene ka kam ngin pasyang ban isyong ban examine bat ban sungtu ka kam bat ban yo ban wonra ka resolution for a long term Pet ma ba hek kene kecaka cenga wat pom re ni tenrai cenga kading de kecaka cenga begitu pat ki om hidon kat hison sla ong ta ong adon te chet na no ong chet na ne snong ong ta ta ong ke nga ai ma ka kat champira ki om em hindon man ai ka kat na phi don tang ga we ong ta nga pat ong ta pai kum ta te ena ni trong thung kat cenga ma elam te ong ki ha ai kot Islam phi angar ngam don nga so ong ta tala ta ki pom la ka pom dek tang ta hi nga ta keren begitu palai ki wan masih palai ki wan ong ta permit ki wan ong te ma phut na ta jing thung jing tap hi ta lada input ta ya wan ki officer he pat am ta mat wan dia keren nga ka chom nga tangam ai di re ka chom nga kai ka jing song jing tip ta la chom tengah thet ya tu jaka tengah ong bet ni tengah ong bet nga tengah thet nga la lo to ma nga tengah kap trai de ong ta ta kadai bet chom nga bari kadi batit ni Sedang tadu ikpi pidon ikut Islam di sini kan? Nong pila nang bicara dari sini ada poi. la sel ani rom bas nang la tengah wat sebadon ka senor ka don ka pat Dia hadir la bun hi semua kakat ka tu la bun kwai nela khen na kwai ar samtrai te so kakat terus so konform
kita menang sur kenyang kan gitu kena pam ni sakit ni bala duk kan tengah ông định nhà tengah cam đấy macam ngam air lagi dah lele ngam air ngalak keren deh mak itu nggak ada lele ngam air deh begitu kan disensil lek penyiar se de wuhe hani te tambada kemat dan de wuhe